Hak jingpen kre nak benta ka election MDC Shakha Sales Autonomous District Council KHDC uba alan lingdo ukertong ka Indian National Congress INC nanong thumai constituency haka laipo tarik kulalangkot arjar pusan ulawan mantep kerteng ha Interstate Bus Terminus ISBT Mauyong. Habakren sigilat patai kubor ba alan uloong baka district council ka doni kabor ban ay ka trading license Henry ka day bandon pat ki kendon ban ailat iktra jala ban yo kam yo jam namar babun ki kerdan ki baharo labat dut de ki bar jala bat kumta don kam ban pen bhaya ka habakli halo ka jingwan yakun ba penya sing CMMDC ba menta ka sorang kam ubabat ya ka kam kumusi am ka KHDC nanong thamai uba alan uloong ba umsngo AA kinu ki kertong ba wan ban yakun nakatay ka constituency nalor kata uloong ba kum uba hayeng jong ba latip langkat kongor bam kwai hadwar blay uyo I ki kam ki babha ki ba ulale bat ban ong ba lada day ba latip lang udang em unnum yakun ni yakani election Ani kun ni MDC election nomor ba kalau idon bentahi bo game election ki blalet bat ni ba po nok my constituency ki artli ki nokrim ki ba ngang yang kalong ba kani ko vote share jong ki wei pat ki bom dek kasi na kalai pesan hajar katsan hajar ki dek kasi ka ba shau hajar kila dek kita ki wei pat ki cak menteri ki kata ka de ka ban te lakam ye ki ki ka jing kiu jong ko vote share nomor ba ladang imla ban ai khampa pat solong kum ka general seat kum balong ki wei pat ki constituency kum ke badan apa jong kani ka bo jong ka jurisdiction jok ke HDC bat ko wei pat kalong ba moh ni ba hot ka diskusal kadai kawai kalat ya kapan issue kita ring license nrai ide bandon ni kita ki an ki kendon ha bang issue la ring ni kita ring license kan long ya ka ba ai ya kata ki kam ki jam kamut kadai bandon ya kata ka jing yete ba kumba nyop ho proper person dai ban ai lat swa ya ki khun samla ki jongi ki blaidon di kita ki qualification namar ke basungsi kalong ba hakis nam ki lalet kajing issue trading license kajing INOC kalong ba independent kum ka star cement kum ki we cement factory ki babon hi ki post ki bahe ki HR ki manager post labat hi da kini ki we pat ki bomdai ki try jala kat ba ki khasi jongi ki try muluk ki hap ni ba ki sar shabar jong kata ka ka Jakarta ke jong ke kibat tiar kiba le kini kam kibar ya kidai ki khasi jingi ki kata jadi wantel lakam namar bang ibon ki samla khasi kibladap ya kini qualification ki bahe kata kadai kiba ngayang ban mon cakmat ko kan hoi kadai ba ya laju idang dei hi to sting MDC napo so lang kham to ka jingwan ka jong I ka mo kadai ka mon ka jong I ni ngin la kadai ka hok ka jong no ro banwan cakmat ya kaban ya kun ya election lar dei na ka no constituency ngate ka usu hab ya pedang lut ya barok ki pawan ya kaban kun ya kini election ngaladon bajba tablang no arjar saw do bi pornikom mo amar ba nga de kharngor ri mo ipa jong ade kharngor ya do ya di su khati ngila ya don hadu arjar ka kendar ya don lang ba tablang komila ya jakti ga jati bat ngala ong hi seki haki rensan yo ong lada dei barang don ipa he nganumi sakman namar ba ni dei kinong kersan ge ibar ngala I ki kam ki ba I trai bar ni ba abang ya churu sering ka kata ka nam bat ka buram ke jong I ki bre ki dang I bai de ngiru balai khun de banon hi ke jing sos kan ke jing sanya ni kong ibu ke jing sanya I blai ba ke baro la do blai hi mon ala juang ki meeting ki blai la do blai mon ngendon bano lo bala khang la da blai pat mon re ngana tri sitong kanu kanuru ngana poisa thong kata kadai ka bangabu akmat bar hot nya hab yakun bat kini ki bat I siam ba fi la ong ma to ka ji kun nya hab yakun hi re nginam randin ngintur sakmat bat nyinge skam ba ka jing jop hi ka shong hau play bat hau bana jong jing ki mati ki bi tre banya tri hi nam tau pat ba banya wanra ka jing ba bat ya ka jing la angni ka consensus no mahi ba ko nila bolong bakata ka family ni jong ni ba latuk lang ka sani fi ni kan kata ngalali kendu ki family ki soki hot ki apan pau hi kata ka jing don ki ba ki khun ki jong iru ki lai wan ni kendu ha te ki pidang mo ki baro re kan no yang rupan ni sos kan ni kata kat no ka jing so sa ko I ba ipa Charles sa bun lagi
Dokot juga TMC ke lah penyusup sama Kongres. Riba aja saat TMC. Atau in campaign nampak je final election. Hoi gade ke jing sisahi ba ya ka TMC na rum nak ni ngila ada dia ke jong pi ba ada klap lama entah barok ni rong person Congress but iba Charles mentai dang dot ni ba TMC real ba dia ke jing kersan ni simat kumu mo kumu tahu kumu tahu we don apa konsumsi i kersan yang kumu tahu kertong nak kam dia MDC Atau mi nama kiran saman kan menyelap nama JP. Ya kata tinggi apa dia keli ni mo nomor ba nga tengah nomlak no ri iong hi ya ba nilai de ya keren hi ba iong ila kitbok kitwang hi nakaliang ka jong i ndai nak parti ndai nakaliang ka jong i simat hi kum tahu nong sok snong apo jong konsensi hi ti la ai ya kata ka jing kersan nakaliang jong i Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya